Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kane ka trep ba ing to khut ïa ka klur. Ka klur chiliang chini chi i hi. Pun ha wah ïung hi. Pun ha kylla ïung ïong i ha jingtep ïong kita ki blang Blei. Te pait chi phi kamno ïoh phi jingleh Karbi i Pnar. Sa jingjar pyrkhat. Lai tylli ki ïing trep ha Lapangap kiba long trai da ka Kong P Shanti Shylla, u Peaceful Bhoi bad ka Kong Shania Lang Pyrpet ki la shah thang ha ki nong Karbi. U Waheh Chnong jong ka Lapangap, u Ma Deimonmi Lyngdoh, u la ïathuh ba kane ka la jia ha ka janmiet jong ka sngi U Blei. Ar tylli ki ïing trep kiba shah thang ki dei ha Lum Pynthor, katba kawei pat ka dei ha Jan Shnong. Wat da thang ki Karbi ïa kane ka trep. Wat da kap ki skhet cha jingkiar ïong i Meghalaya. Pait da ïoh phi. Wat da ing lut ïoh, da thang ki next step. Wat da kap ki skhet, dep ba jingkiar ïung ïong i hi kata. Wat teng ki ïa ïang i, da thang ki di step. Ïoh ka trep kane da ing. Ha waroh ki jingem kam hini. Kine ki trei. Pait ka ding nang bam khyrngang ko. Dio phi ka nong. Haduh ki seru la em ïoh. Ki seru. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.